Halor ka jing ur jing nam jing ipai ba kathany rimuliang. Ka KSU rimuliang circle ha ka jing alam usamla biang boy sangriang kumu presiden. Rengkat usamla Dominic Karmau kum general secretary jong ka KSU rimuliang circle. Kilalap ya shibun ki jing na PHC Hanonglang. Kamtam ki pai ba ki belichim dawai na kate jaka ai jing sumar kim jiyo dawai. Shushu lo ong ru bakadaw ba kim yo dawai gade na marbo uklemdon pharmacist. Balaki yo dawai ru dai belashu ai di staff nurse. Nalor kata dang don ru seki wei de ki jing duna ha ketika PHC kum ki jing thia jing ki nong pang ru ki duna bana shupha thia no ka store room seki dawai ru kat kum ka jing don kam ketika PHC kam yo kata kalong baka don kam 1,000 nrek shet yo tang kum basan spa lan di 1,000 ki dawai kum tan na kaliang jong kaseng kalau yo banlet bu jing tho akhmat ka dia mane chu ba dawa sin don bak sarkar ka de ban penbiang no ya baro kita jing don kam jong ketika PHC ka KSU rimuliang circle nadu kaspo trik na bespo arjar arpo saw ya ka ba nakaliang jungi ngilale jurip hapo ka PHC Nonglang halor ka jing bombiang jong ki kilat jing eram na benta kapang ka stom hapo jong kadong kathan ka jongi tena kaliang jongi kum kaseng hak tugas ngi ngilale ban yakendu markmat yak doktor ban pensisya hatu kata ka jing od jong ki paradok parasnam ki jongi hapo kadong kathan ka dain em andrei ka ka bangi lap ka tugas ni kadai ka jing sisya ba sibun ni kidon tang ha ki jing duna te kum bangi tem ba kadong kathan ka jongi kalong kadong kathan ka bala he ka bala yar ban kibriu ki jongi satu kisania ben ya kini ke PHC lada kidon hapdeng kajing pang kajing stom te kumbang item bakade jaka kapa jengai na kisnong kitau barhagaju kaporu kilong kibriu kiba duk na kata kadau bagi penlong eki bakin chania anrei ke ka bangi ngilap ha tugas ni kalong ba nakaliang jong u pharmacist ru umdon ban nakaliang jong ki dawai ru kum bagi doktor hang tu ru kilapan pau ngi ba nakaliang jongki haba kibu yak estimate ar hajar tenteng kadawai kapoi tang san spa bar hadu syajar te barabor ki nongpang ki syat ut syat nam nakadaw ka jing bombiang ka jongki te menta ka sngiru hagju kapor nakaliang jongi kum kasteng namar bangi ngidap da ka jing snok he halor kini ki baro kumta ngilawan ban ya kendu ya i madam hangni bat nakaliang jongi ngilawan bu ru ya kini ki jing tho namar ba ngistu ba kamlong ya ka ba ngin kan slam mo kan kalat jing yada na benta kadong kathan ka jongi punta nakaliang jong iru ikular bat iong ba insim khie namar ba hon kade ka jing sisya ba ka PHC Nonglang menta kadon hapdeng ka jing duna bat hapdeng ka jing ya ka ba ki paj ba ki wan ban wan ya kilat jing erap ha ka tu ka PHC te ngisngo komen nakaliang jong ikum ka sengru ba nakaliang jong iru ila kular yangi ba inle khamkloy ya kini baro ya ka ba nakaliang jong ikum kaseng ila bu hakmat jong jongki